Kublai yapi ki parlok baca sengap akan dekat channel jonga pada mentang yang sedang ikui ke series ban pelit jimut ha kajing riublai but nyen yait ya kene klenti ta ke ba ni pule ya ka ya kot ke bala thok da wei u riu ko pa kerteng Francis de Sales pa koi wadai u bishop but u doctor John Kebalang ka kerteng jo kene ka kot wei i hang ne i bala thok kalam perang ya kajing im baru blai thì ni sedang ya kalam perang jong kene kalam perang mata kasi ya ka ba u Francis de Sales hi la thok but u thok kum ni kalam perang da u Francis bakoi ka Sales konong pule ba i sengu bha pule ya kane kalam khmat na ka banta ka jinghun mensim jong phi bat jonga ka glisera kanong di sentiu ka don ni ka sap pa kraw ha ka ban penbei itnat ya ki sentiu pada ki ju ki jat sentiu kala ban thau bun jat ki rinjup sentiu ha ga jing sisya upausias unong drodur ubala kwa ban dro ya ki dur ba pher jong ki rinjup sentiu jong ka glisera siam lala ban le kumta namar siam kot bor hakasap jong u bandrodur habai yan jor bat ke jing bunjat kirinjup sentiu ba kalashna hakaju karukom sim akui upen shai bat uptin nanti hakajing rublai haki bun kirukom da kebapen i ya ka lengba kiktin bat ke jin tho jong ki shakri jong u wat la ke jing kai kalong ka wei bat ke ju Henry kirkom tho ha ki balabu yaka kilong ki baya pher kat kum kirkom baya pher bala pendan kam ban bulang yaki klem artatien ngamla ban tho lemne ngakwa ban tho lemne ngadei ban tho ha kane kalam prang ya ke like no tang kata kepada depen mi lupa halorkan ni kapang dakitu ki bahaswa jangi konong pule be e jonga ngaterwa hapi ya ki ju ki sentiu hendrei karjup sentiu kaba ngalasna kalong kebaya pher na kajongki namar kalong karkom penpet keba ya pher kitu kibala tho sapang ke jingle rublei jan baro kladon hakaju ka jingmut jing perkhat jongki ya ka jing hikai ki brio kibala syong khlat bak lebak na ka jing im jong ka perthei wat lakata kla hikai ya kata ka jat jing rublei ka bayalam syakata ka jing ya khlat ka bapura ka jing thmu jonga kalong pan hikai ya kibriu kiba im ha kisor kibala syong kurim bat kitu kiba im ha ki yengs im kine namar ka jing long jing man jong ka jing im jogi ka penlong ya ki ban im ya ka jing im ka ba pau separ khambun sin kum kine kibriu kim chukwa wat ban perkhat ban tur sya ka jing im barin blei da ka ba wat daw ha ka jing kam kenti ya ka jing long ka bom la long kini ki brio ki perkhat ba om don rat ka ba silur ban mat ya usumbai jong jing thung balakhot ka slakti ukris kumtaru ba om don mano bala syariam ha ka jing mare thong jong ka perthei bala ban poi sya ka slakti jong ka jing rublei kristan Henry ngakwa ban pensingu thu yaki kumba ki sebai mo koridor ki im hakuduriau klem da ailat watang si jau ru yaka umlu bakan rung haki bad padon sibun ka khui jong ki umpuleu hakuduriau hajan ki dawlanong kelidonian bad badon ka kenjak nyang kabala panher hakading klem da ailat ya kitab yang jongka ban sya thang te nama kata mano waslur
bat ubah kut jemut ban im hakapertei klem da syak pen jabok da ki jing sniu jongka da ka ba shem ya ki poleu khoi jong ka jing rublei hapdeng ki phalo jong ki mlu ka pertei bat bala ban her wat hapdeng ki thli ding jong ki jing pen shoi ka ni ka pertei klem da duno ya ki tham yang jing kwa ba khoi jong ka jing im rublei da shisha ka ne ka kam ka long ka ba bat namar kata ngakwa babun kin pele jingmut haka kham bun su ban yakaba kilai jule barabor barok sikata wat hapdeng ke jing bom biang jonga ka bakrau ngadang persang lengba kane ka kita ban ai katu kane ke jing arab na ka banta kitu kiban sasim yakane ke lengkor basong dor da ka donor ka paspun lakalong kumno kamde lengba ke jing jit jonga rene ke jing kwa jonga bayakane kalam prang lapen mi kawai ke briu ke badon buram ba ke bariu blai ke ba kham mensua kalau yo priang no blai ya ke jing ai ba ka kwa ban sem ya ke jing im bariu blai bat kala kerpat ya nga na ka banta ke jing arab ke ba kerpang ha ka ba ya dai bat kane ke banta umta ngala kidram yaka hakibun kirukom bat kumbang ngala syam nadu mensua ba kalalong ke bakloi na ka banta ke jing im ke bariu blai ngala kit khia hadu kata-kata ban hikai pura yaka tikumta ngala yalam yaka lamba ke jing kilan mensim babun rukom ke biya dai bat ke jing tumu jongka ba ke jing long jing man jongka ha ke jing im shapan kini nga ai haka ye ke jing tho lengkot khanang bakan dupla ban pet ye ki man lakapor ba katon kam hadin habut kalapen i ye ki ne ke jing tho lengkot lengkai ha uriuniam ubakrau ubasta bat ubarublei ula kerpat tinge bangadei ban penmi ye ki nama abu perkhat babun kin sasem ye ki ne kum ki ba mantoi ula pen ko ungu yanga da ka ba suk namar ngalai sakta hadu tinge da ke jinglong paralok jungu bat banga brom hadu kata-kata ya ker kom bisar jungu kenang ban penlong ya kene ke jing trei barok kabadon jing mentoi kum juru ka basuk ban pule ngala pule biang ya ke jing tho lengkot lengkai ban penti kena ya ke jing yai renti jongki da ka ba tensat katu ke ni ke jing ptha bat ke jing hikai ke biya dei bat ke jing thmui jonga henry ngala le ya ke ni barok om dei hakano kano ke jing light por namar kata kane kamde ke jing tho bapura henry ke jing lum thup ya ki jing hikai ya kiba la ai da ke jing khuit mensim pat bala tho ha ki kentien ki pasuk bat ki basai tangkat kata kabadon ha ke jing mut jing perkhat junga bat ngalarai ban om perkhat ya ki wei pat ki benta ki ba penlong ya ke jing tho ke ba kring namar ngadon bun ki ba ngadei ban le ya ki kentien junga la thau bet shaka philotia ha ke jing sisa ngakwa ban tho nak banta ke jing mentoi kulum jong ki buon ngot ki briu ya ke ke bangara tho ha ke ba mensua tang nak banta iwe ibriu tikumta ngapenon kam ya ka kerteng ya ke bala ban ai hano bakwa ban im ke jing im baruble philotia kamut uta uba ya uble lane uta uba ya sho jing bat uble hakane ke jing kuslai jonga barok kalong ke ba uno uba trang ban long baruble bat punta uyale ban ya uble haka banta ka ban ningkong ngaperon kam ya sibun ba ki jing ai jumut bat ki jing pen melin ban pen kala ya ke jing trang jongno nak benta ke jing im baru blai sha ke jing IT lot pura
uno ula banle yakane dakapasim yakarai baskem habakut kejing plapop gelum kakuminian bakui kabut haba la IT yalade haunong penim bat dakapapdiang skup haya uno urung dakajing kemen hakajing e bakui jong hadin kane banang kam kiu seprang nga ai jing hikai seprang arteli kilat ban penya so ilade kamjan bat ublei ki sakramen daki ba ublei wan singi bat kajing duai daka ba ukring yangi shalade kani katup kakentup ya arbenta kani kakentup ya kabenta ba ar hakabenta kebalai ngabatai ya kejing imsingi ya ki hok ki sot babun rukom ki balong ki badan kam kerpang nakabenta kejing kiu saprang jongno daka ba kampele jemut haki kato katni kejing ai jemut badan kam ya ki ba unomla banjo daka basuk na shawai shaar rane ban semhi dalade simet hakabenta ka basau ngayarap ban sem ya kejing riam jong kinong shun bat ngapen i kumno ban light naki bat banang yat saprang hakadenti jong khadu yawai hakabenta basan ngahikai kumno ban kenran din sipor apor kenang ban endubla ban pen pengat yalade banang yok mensim banang pen klain ya kabor jongi kenang ba hadin habut ngila ban yok bor da kejing kemen kebakam kraw bat kane kanyalam sya kejing kiu irat ha kejing im riublei kumba kane kejuk kalong kebakhala ngakmi lenti babun kin ong tang ki dekhot jon ki seng runiam bat ki briu ki badon kejing sngokia nakabanta kejing rublei kila ban ai kum kane kejing alam lenti bakerpang ha kabayadei bat kejing im rublei ba kane kejing tre katon kam khambun kapor balait ban ya kata ka ba ubishop udon ha uba lapen khamti ya ka jalaniam ka ba khia jingkit kum ka jonga kane kalong da sisa ka jing pentut ba kraw ya ka jing mut jing purkhat ka ba dei ban penon kam ha ki e ki ba kham kong san konong pule be i jonga ngong ha phi lembat udenis ba khoi ba ka jing ptin lenti ya ki pai ba sya ka jing long ba janai kadai ka kam ba kong san jong ki bishop nalor kata namar ba ka kerdan jong ki kalong ka ba khledu hapdeng ki breu kumba ki seraphim ki long hapdeng ki angel bat namar kata ya ka por bala jong ki omla ban pendon kam khamha ban ya kane ki bishop jong ki juk hendai bat ki kpa jong kebalang kila don la kumno ya kaju ka jingkit kli kumbangi don wat la kata kumbangi la ban sem na ki siti jongki kim sem la i no ha ka ban kit khia ban ai ya ka jing ptin lenti marwe ya bun ba ki briu ki ba wan seki na ka banta ka jing yarap hakane kerukom kila pertubu ya ki apostol ki ba kat ba ki danglum ya ke jing ot ha ka perthei borok ko wei kila khet wat la ka long kumno da ke jing e ke ba kham kerpang kato ka ne ki keu ba kham phu baro ki tip ba Paulus uladon ya Timotheus Titus Philemon Onesimus ka tekla ba khoi bat ka apia kum ki senran ba kerpang jong kum ba Petrus uladon ya Markus ba khoi bat ka Petronela bakhui haka jing sisa ka Petronela bakhui kam dei ka khun u Petrus retang ka khun mensim jong kumba u Baronius padu Galonius kila pensisa da ka jing start phla bat u Yohanes bakhui ula tho ya ka wei na ki siti jong sakabriu ka bariu blei ka bakerteng ka electa
Kajing peti lenti ya ki breu marwai nga kubur. Kalong ka kam ka ba e. Henry kalong ka bawanra ya kajing tengen mensim. Kumba kalong pat ki breu ki balum ya ki marrep. Lane ha ka ba khet so jaren. Ne ya ki so krib. Ki ba kementam. Ha ba ki don sibun ba ka kam ban le. Bat kalengkor ba kia ban kit. Kalong ka kam ka ba pen pengat. Bat ka ba ai jing im ya ka do not. Nama ka jing kemen bakawanra ya kitu ki ba ya ka. Kumpa ha Arabia ka pen pengat ya kitu ki bakit baba ya ka snap ding sia-sia. Laong baka kemi kla. Anda ha baka sem iwe na ki khun jongka ibala sai no ha unong be amrat kat ba utang ra no ya ki we pat kenang pen kelmar jumut ya ka. Ka ba ya khun jongka sedin. Wat la ilong iba hekmet. Ha kajaka banyak sengau ya kajing kia jongka. Kala siampan ban ba ilong iba sting. Kad ba kadang mare ban bu bahan. Ha ka kerem jongka. Namar ba kajing it kemi jongka. Ka penlong ya kalengkor bakan sting. Kam kemen susu ba uta ubadon ya kada unut kepa. Un simti ya uwe pat ubreu. Ha ba usem ya kajing terang. Nakabanta kajing kuy ban pen pau hau ya kajing I ba jai jai kumba ka kemi ke badang ra ya la ijong ikun hakasadem jongka klam da kuslai ya kane kalengkor ya ka ba ka hadu kata-kata nyuma kadonut kepa kadai bandon hangta namar kata ki apostol bat kitu ki balong kumaki ki khot ya ki senran jongki ong tang ki khun Henry kampalat daka bakot daka jing I ki kenare iya kane haka siti penikong Yohanes apostol long ke baar dekat iwe bat dekat ke bakat ar konong pule ba I jonga nolor ki baro ki ba ngala kren kalong ke basisa banga thok sapang ke jing im baru blay klem dalong yala de ubariu blay. Henry klempep ngakwa banlong ubariu blay. Bat day kane kaju kajing terang wapen seluruh yang ban ai jing hikai ya pi. Ha kajing sisa ban sot na ubariu ubakrau bat ubah sempang. Kalian ti ke baha ban tip kalong kajing pulai. Kalian ti ke bah kambha kalong ban sat skor. Bat ke bah bahatam kalong ban hikai. Wa Agustin bakui ba utho sya ka Florentina ka wei na kinong but jo uong bun sin ka jia pakat ba ngidang ai ya ki wei ka jik pen kre yangi ban yo priang ka kam hikai kalong umau nungrim jong ka jing pen tibit u Alexander ula it palat ya ka kampas pe bat ula kerpat ya unong drodur bakrau u Apeles bandro ya kadur jongka lapen bor ya u Apeles ban pek tu slam ya ka kampas pe pat katba udang drodur ya ki benta jongka hakadur jong u kajing I ya ka kelanang telep ya ka not jong u ula syok jing I hadu kata-kata ya ka hadu ba u Alexander u balatip ya kene ula sin ya u bat ula syai u banya syong kurim patka namar kajing I ya u Apeles ula I no ya kentei ke ba u I pat kumba u Plini u tho dakane ula pen I ya kajing krau ka not jong u kumba unjin dale ha kajing jok thma ka ba krau menta konong pule ba I jonga ngadon kajing sngeu ba kum u bishop kalong kamon jong u blay bangadei ban drodur hakit onut jong ki briu om tang ya ki hok ki sot kumpa ki judon Henry ru ya ka jingru blay ke ba u da nyokor bat I bat ngachim ya ka ne ka kam da ka jing kemen kum ban ko ngu bat pen urlong ya ka kamram jonga da ka jing kermen bakat ba dang shon shap ya ka jingru blay ha ka jing mut jing put khat jong ki wei ka jonga hi
kandap da ke jing I bakhui ya ka pat lada ublei unyo I yanga banga sho jing I ya ke jing rublei unsa ai ya ka hanga ha ke jing kintu kurim ba si junom karebeka ke ba bhabreu bat basoti ka badang ai ya ki u jong isa kala sha jit bahkan long ka kurim jong u bat kala yo pediang na u ya ki so skor bat ki khaduk sia Genesis arkusau dukhat arpo hadu arpu ar hakaju karukom nga ap na ka jing bha bom jukut jong blei bakat ba ngatang yalam ya ki lang bruat jong u seki bapen im jong ke jing ru blei unsa penlong pura yanga u jong u unsa bu ki skor jonga ki kentin ksiar jong ke jing I bakhui jong u bat ki sang ti jonga ka bor bangan im singi bahaya ki namar ba dei hakani ka don ya ka paso jong ke jing ru blei ba chi sha ka karpatrit na blei pun ai hanga ya kani ke jing ru blei pada ki khun baro jong ka balang jong u pat hakani ka balang ngakwa ban ai tilut barabor ya ke jing tho jonga ki jing le jing kam jonga ki kentin jonga ki jing angnut jonga pa ki jing mut jing purkhat jonga te ula tho e katarik ha anesi pratarik August kandrus pa pra te ula Saint Francis de Sales Bishop of Geneva kublai sibun en saya teng biang sedang ha kaneka babut kalenong kepaningkong